Kane ka por nga dap da ka jingsngewkhia kum uwei na pdeng ki nongmihkhmat, kum uwei u khun Khristan, briew dkhot jong ka balang Khristan, nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Kaei kata ka independence, kaei kata ka freedom, kata ka freedom of worshipping. Ngim ïoh ïa kata kaba laitluid. Kumno kata ka jinglaitluid? Kane ka dei ka secular state kaba ngi hap ban pynkynmaw. Te kumba ngi i hapoh ka lad pathai khubor kaba la lum ka jingïalang lem bad u Chief Secretary, u M S Rao, uba represent ïa ka government. Bad kane ruh nga sngew ba ka dei ka direction lane ka jingai jingmut jong ka MDA government, ym dei kine ki dei tang ki tools jong ka government, la ka dei ka district administration, la ka dei ka Chief Secretary. Bad nga sngew ruh ban buh ka jingkylli ba mynta kumba la mih, kumba ngi la i ba ka mih ka jingai jingmut ba dei ban plie noh ïa ki ïingmane. Te ngim tip kaei kaba bha ne kaba sniew, kaei kaba don ka jingthmu shalyndet, hynrei ngi sngewkmen haba ngi ïoh kata ka khubor, hynrei tang kawei pat ka long kaba ngam sngew ïahap. Ha lade shimet nga pynpaw ïa kata ka jingsngew ba kita ki nongïalam jong ki balang baroh kiba don, ngam tip ki sngap ne ki ïasaid hadien ba ki ïohsngew ba la mih ka jingai jingmut ba dei ban shah tang ïa ki 18 snem shalor. Te ngan hap ban pynkynmaw ïa ka jingong jong U Jisu ba to shah ïa ki khynnah kin wan sha nga. To ngin pynkynmaw bad ngin ïa pynwandur ïa kata ka jinghikai kaba la ïoh na U Trai Jisu bad ïa ka jinghikai kaba la ïoh lyngba ka sorkar. Nga kwah ban pynkynmaw ruh, ba nga kwah ban kylli ruh, hato mynta ban da wan kata, ban da hap ban ap, ban da wan kata ka direction napoh ka sorkar, hato ka ïingmane ka dei jong ka sorkar ne ka jong U Blei? Te bad ha kane ka por ruh nga sngew ban pynkynmaw ba ka jingsngap jar, lehse kaba ki ong da ka ktien nongwei ba silence is consent. Hynrei ki la dei ban ïasaid ba mynta lada shu buh ka mih ka jingai jingmut ba dei ban shah tang ïa kiba vaccine, ka mut kane ka dei kaba ngi la i shisha ïa ka third wave kaban wan, nga te nga i ha ka jingi jong nga shimet, kan dei ka thma pyrshah ki vaccinated bad ki non vaccinated ha baroh ki liang. Te kane ka dei ka thma kaba ngin hap ban ïohi, ba ngin hap ban pynkhreh, namar ngi la i mynta wat ha ïing balang la pyrshang ban control da ka government. Te haei shuh to don ka jinglaitluid. Te namar kata ka daw nga ïeh ha ki paid Khristan, ha ki dkhot jong ka jylla, ha ki dkhot jong ka niam bapher bapher ba kin bishar, ba kin sngewthuh kaei ka jingmut kaba don shalyndet. Ba lada shu buh mynta ngi shah ha ïingmane tang ïa ki vaccinated, ka mut ba tang ïa kita ki vaccinated kin leit sha bneng. Ba U Jisu u la wan ha 2000 snem mynshuwa, u khlem wan na ka bynta jong ki bahok, u wan na ka bynta ki bapop. U khlem wan ruh ban pynrem, u wan ban pynim. To ngin ïeh ïa kane ba ki paidbah, ba ki paid Khristan kin bishar da ka jinglaitluid ka jong ki.